Haka janmet arpun beriu terik unaitung ar hajar arpusan kila sapriang ki kubor baladon ubriu ubang ngam jelop hapung umyam bat kumta ladon ki bapha jing pentip syaki buat pulit ke Maulai Police Station. Kibor pulit kila wan syaka ni jaka henrei namar lalap no kamiet kumta om lakshu bane AA. Laong bah ka singi ka babut kila wat biang ya u henrei ki klem la ban wat bha namar ka jing duna beriu jongki. Haka step apa praterik unaitung arajar apusan ki bor pulit lem ka kenhon na ka search and rescue team na ka tenat fire and emergency service ki bor pulit kala hiar piang sya ka ni ka jaka bat ka jingwat kadang ya chakman. Kani ka jaka ka dairu hamar ki benta badan ki pipe ki bahe ki baju penon kam pelaj lada ka pung yam ka shlei. Kadau tenrai jong kani ka jingam jelop ru pat la ban tip tikna bat la ong pat bakala bandai ka basu jarang khat ha ka por ba ujingi kai. La ong ba uni ubang ngam jelop udai na ki than roi wat la pat la ban pentikna bha ya ka kerteng bat ka jaka sa jong u. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya